Ka office jong DMNHO Ribhoi District kala penlong ya ka program habayade bar ka kwat ka khia ka balatip kum ka health camp ka ba ka phang pedeng ka long ka bor perkhat jong ki brio ya ka te ka program la penlong menta ka sngi ka lai tari ujleu ar hajar ar phaulai hapo ka snong umroi nongra bat ka bala penya da ka district mental health program Ribhoi District kabakum kate ka program la penlong ru hakaleng ki jaka ka district ban pensong thu pai ba nadu ki khna bat ki tu ki badang don hapadeng ki jing puli hadu ki rangba la yo ru ki jing batai ba kumno ki breu khamtam ki khna bat ki khon samla ki badang don hapadeng ki jing puli ki sha yalam bakla lani ki kumshim ki sinjam ki balong persha eka imlang ka salang bat khamtam ka bakta eka kwait ka khia bat ye ka jing im ka jongki haba ka jingmut jing perkhan lani ka bor jabing ka jongki ka kulmar habadon hapadeng ki jing e ha ka jing im la penshai ru ikidak ki bapaw ha ubriu ne ki symptom haba ubriu umat hapadeng ki jing khuslai mensim ki jing ma ki jing ting ka badon ki bakta ru hadu ka jing bam tip briu yala deru bat kumju ru ki jat jing pang haba la rangba bat bam sngo monshu banle ikinu kinu gikam bat ki wei Hagate ga singi na kaliang ka dor bar snong nongra hakajingilam uba bayatay lang lapang kumurang ba snong kalapun ko burom ru ki khon samla puli ki ba na ka snong ki balapas bha ka examine SSLC but HSSLC jong snam ar hajar ar pholai lapun ko burom ru ki nong tre asha but agan wadi workers but kumju iki riu temen ki balong ki nong song snong ki balahe kerta ki bala palat shapra posnam shaneng kabana kite ki riu temen la donru wei riu temen ublakon shaka shispa sansnam kerta lapun ko burom ru ikino hikai jong ka school umroi nongra secondary school ki bala tre shitam hagaban kenti ka jingnang jing start jong ki khna pule ki bawan ban pule hagate ka school bar kumju lapun lai pai baru iki shipho tli ki solar street line kabala ais ngobha shaka snong do ba bayatay lang lapang ubalong ru haju kapor kumurang ba snong Teto ha banikong di songo soble no tau ba ngilala ban pendep kini ka program kini ka sngi ke mental hagaba ngilayo kini ka awareness program habade ba mental health habalayo shibon ki jimentoi habade ba ka kwat ka kya habade ba ke lang ka salang habade ba syong sok syong sai kini ka mental health hagaba kilayo ban pensyai na kaliang ka department ka suki habade ba ka syong ka kena habade ba ka jingya mayennya hinga sem habade ba jingya mayennya ban kiwi pada na markade ka bakta ka jingmut je perkhat ka ka jabing te kalong sisa ka jingmentoi ka bakrau hagaba ni kom ginong sonslong bat kom ki samla ya kiba layo sngau leng bai ka program kalong jingmentoi na mata ka joki hagaba ngilala ban sendep ya kene program ka bajom te ai kuble ya ki balawan na keleng jongka health department ki balawan ante na po sop center umroi nang taki asya baki agan wadiro ki balai don lang hene ban ya persan ban ya pendep ikne ka program habade ba kene ka mental health tenang ta syuk pada sakawai pada program ha ka bangilayo ban pendep habade bat kane ka jingsam khusnam syakine ki iruptemen ki bala no ka karta sta banong mo ki bala pau nem sejrong te ngi na ka dorbar snong umro nora hi kan este kan dai kasin ka banikong ka baginang practice ka baginang persyang ina don sibun ki jingduna den dai ka bala ngina persyang ban ben penwandor lane bangin kenmau burom ya kita kiru temen kiba no ka karta bat ka jingdon ka jungki kom kiru temen kalalom ka jing Singanya ka snong ka thaw hi borgoi ka jingdon ka jungki ka pencet ka singan ro ya ka imlang ka salang ka jungi te bat ka ju ka por hakaba ngilayo ro ya ka program pade ban ai award ane ai khusnam seki agan wadi baki asya hapo jang ka snong nongrak pulun hi borgoi ka bakentup nadu ka nongrak si bade garut yo ka nongrak bi ka bade ka umjathang long selama bat ka nongrak ka bade ka pedeng snong te gini do lightly ki ICDF center ar ngot ki agan wadi bat asya ko ka center borkoi ki long drengot
Tinggal ai ke kusnam sekiro wala kalong kabarit ro hindray ni ai da kata kamensim na kaliang kador barsnong ba kumno ban kintiu ban ai mensim iki bakinala ban syakri kamha ya kasnong hibor kawai namar kakam on siki gede kakam ka bakhia ba apo jo kasnong bagi hap an pej iki sensor sa an pej iki ba armet aban pej iki ba yap aban pej iki ba bon rukom apo snong pothau hindray ketulap siki kalong ketulap kabarit hindray ingin kaliang kasnong ro ngimdan hi kata kajimi mo ban om kasnong hindray de iboret pada kum kata ban ai mensim iki pada kuno bakinala ban betul ni kakam ban syakri kamha ya kani kasnong hibor kawai tenang ta ka ba khadu pada ka bang ban ai kusnam pada syaki metrik pas baca ki 12 pas te kane ro kana de ka jingsnang ka baningkom te kade wala se ide jing ai ibarit ro ndre kum kadak ban ai mesim pada ki kena pule ki ba kinang ye peteng ki jing pule bakim dei ban drop out not tang siteng por lese kini ki ba pas metrik bat ki ba pas 12 ro ki ba de hapo jo kane kisnong nora he te bat kumju e kane ka school snong ne ro ya ka ba ni ai mesim nakaliang ka dorbar snong bakumno kinang la ban peteng ki jing pule wat apeng keding pengkiang pedeng ki jing pedeng ki jing dok hindrai ngin hap ban khabrit ngan gi khamat ban haban kset skor nak benta ban ai mesim pada ya ki kena pule ya ku bakumno kinang la ban peteng ki jing pule bat kiwe ki benta te bat khadu pada nilayo pada ban nakaliang ka jungahi kumura ba snong ka jungaru ban yeno sinyang se snong te bagi ni ki solar apo jong kan ora pulun hibor kawai kanero kolong ba ki ba kani kisnong gijingi gibon gijika ki bolong dum te tentang leng ha ka miet kayong ki khna ki let yewan ki let jing thiet ki let enti diskin te long ka jing siir ki mo ha ba ki yan enti chika badum te leng ba don pada kini ki solar kong ra ka jisai kong ra pada ka jing sangan ha ka yan ki yang ha ba de ha kano ko benta ba ki let kiwan te tang kini hi ki kitin ki bakhniat ngi leo ban pendep kini program tu blay ulong ke jingku nam ta jo kini program kalong program ka job bat kamde ban kot tang mata hindrai nginangi peteng ro sekia hakiwe ki por ki bang wan ba kalong ka ruksa ro namata kiwe ki snong ro ba kini don lem kum kene ka program ban ai ki jing mentoi na ka menta ki pai pa no snong please